Larpidon ki Bible ki jong fi philaban phai ban nga ka tin ka jong blai ka bangila ban shem na ka kitab ka jong u Joshua ka kitab ka jong u Joshua ka lenong ka balai ban ngan pule hafi nadu ka khot ka balai hadu ka bahnreu ka kitab ka jong u Joshua ka lenong ka balai nadu ka khot ka balai hadu ka bahnreu ka tin ka jong blai ka ong kumne Bat kila hukum yo pajba kidong haba pio iya ka sunduk ka jutang utrayu blai jongpe bat ba ki lengdo ki lebi ki daba ya ka onda kumta pin yang na ka jaka jongpe bat pin lek na din jongka henry pin kampaji hapdeng jongpe bat ka kumba ar hajar pro da ka jingteo Wat wan hajan jongka bapin tip ye ka lenti da ka bapin yai na bapim ju yai na ka ne ka lenti menoro Deu Joshua long hau paiba do pen kentang yaladi namar la shai utrai unle ye ki jingpala hapdeng jongpi yaro yutrai U Joshua la krenro hakiling dong do yara yaka senduk ka jutang bat lek shiliang hashua upaiba te kila yara yaka senduk ka jutang bat kila lek hashua upaiba utrai jang ka jingsuk unyo ban kerku yaki jing pule nakaktin ka jong blai ngalapen kre ka khubor ka banga deban kren hagade ka por ka bamenta bat ngai ngo yo blai bat nga ngej bagani ka khubor kan don ka jingya day bat ka balang hangne bat ka jingya seng ka bangin sayo bat ka jingim ka bangin im halaka sngi ngam tep kanungo na pedeng jongfi ki balayo sngew syapang ka khubor ka bau nongkren ukren syapang ka senduk jong ka jutang ngakwa banong hapi ka kren shapang ka jingdon rengkat ka jongutrai the holy presence of God bar yakane ka senduk jutang lashna yakada ka ksier na shabar bada ka ding na shapo ka batheu yaka jinglong ka jongu ukresuan kumu blay bat kumu briu haba kren syapang ka ksier ni kren syapang ka buram ka bakrau ka jungublay haba kren syapang ka lentang lane ka ding ni kren syapang ka jinglong briu batla shna ya ka senduk ka jutang hagada gerukom laong shosho ba ka senduk ka jutang hapo jongka ladon ki shipau hukum ngalapanong ka ktin ka jungublay ka hukum ka baublay ulaay lengbau Moses kibreu kilaban kali kamot ayu habalabo yakimau hangto artli kimau tablet labo hangto yaka jingtho yaka shipau hukum ka bakren shapang ka ktin ka jungublay bat ka Bible kong u Jesus Christ ulong ka ktin ka jongblay ka senduk ka jutang kadai ka serngeu ka jongu Jesus Christ na ka benta jong ka testament ka bathamai barhapo jong ka senduk ka jutang labo yakamana ka jingbam ka jingkerku ka jungutrai hagitu kipor na ka benta jong upailang Israel labo yaka hau golden pot lani hau kiuk siar kabateu syapang ka jing pendap ka jing penbiang ka jong utrai Jisu ngakan mau ka ka bau Jisu uyalam ya ki senran ke jong banduai bau blai un ai hangi ya ki jing don kam ki jongi halakasngi barhaga joga poru Jisu uong ya ki contain I am the bread of life ngalong ukpu jong ka jingim barhapo jong ka senduk ka jutang laboro yo dingdo jong Aaron erot
lani a staff. Ngaperkat kamut ayu bandon yo dendo jong aron hapo jong ka senduk jong ka jutang. Ngakwabanong yafi ka sam ka baar polai unong roi sam wang your rotten staff they comfort me. Ue ubreu ubashat bat yo dendo hakitu kipor haka konteks jong kibriu kibaim hakato kapor uday unong ap langbrot ngong ue une unong ap langbrot. His name is Jesus Christ. Uday Jisu ubalong unong ap langbrot ujonga baru jongfi baru don yo dendo uban syarai nakabenta kamensem ka jingim ka jonga bat ka jongfi. But sakaway kabanga snow tenat haba kren syapang ka senduk jong ka jutang. Ka don kata ka beki ong ka mercy seat. Lade penduai. But lapen mi haga jing duai ka ket jong ka jing isen ay. Man la ka snem shisnem urang ba leng do. Unrung hagata ka beki ong the holy of holies. Kajaka ka bakot ni kibakot tam hangta unshim ya kasnam jong langbrot ubam don ka jingtho bria ban senrek hagane ka mercy seat lane ka ket ka jing isnay ban knyana ka benta jong ki pop jong pailang Israel ban ka benta jong rangba lengdo haga jo karukom we yu rangba lengdo ujonga baru jongfi ladangi kran haga context jong ka New Testament. There is only one but ka kertenge jongu kadayu Jesus Christ u Jisu unam rong sho ban lek pek ya ka sunduk ka jutang namar ulong ka jutang baru Jisu ulek ban kenya ndaiman ka snem si sen kenya ar haja snem tam menshwa hadu menta throughout eternity nyimdon kam sho ban rong haga jaka ka badon ka senduk ka jutang namar ngila don ya ka jutang ka jungu blay haga jingim ka jongi. But halor jungne ka mercy seat ki don artli ki dur balabo haga dur jong ki angel kirup. But yakani kinong batay ki ong lani ki kren syapang ka jing bishar hok ka jong blay. Ladon gaway ka jing to ka bang kumne pikwa pan ya kendo yo Jisu kumunong bishar ne kumunong penim. It is dangerous. Lada pin ya kendo baru Jisu kum unong bishar jongfi. Menta uday unong penim ujonga berjongfi. Namar kata kadawang wan to wan hanga pi baro kiba kia bat kiba tat ka jingkit. Wang wan ngan map yafi ngan penim yafi ngan ai bor yafi. Shibon ki bru ki kentat ya kata. Pangakwaban ong yafi hagaway ka snikin samat. Ya ka righteous judgment ka jong Jesus Christ. Un bishar hok yang abar yafi. Badia ki breu ki bampat pediang yo Jesus Christ. Haka jing bishar hok ka jong try. Kalong ka bama bat ka ba itrim banhat hakikti ke jong ublay ubaim. The Ark of Covenant. Kasenduk jong ka jutang. Ka kren syapang ka jingdon rengkat ka jong utray. Kiel ki breu. Kibalaban raya ka sunduk jong ka jutang haka testament ka barim. Laong ba kiday ki lengdo bat ki lebi. Kine ki breu kiday ban long ki bakot. Balay laong hangni baday ban jingay na ka sunduk ka jutang ar hajar pro. Kadaw kalong lada pitam ya kada ka boundary pila ban kalon yap. Namar ka don ka jingkot ka jung ublay haka sunduk jong ka jutang. Kabor bat kaburam ka jungutray baladaw lebi lane upris ulengdo
ura ya ka sunduk ka jutang lada kadang don ka jing tho bria ha ka jing im ka jungu un kalon yap ka tagare ka holiness ka jungu blai ka jing khot ka jungu try ka bau blai la ban compromise hagini ki sngi ki bamenta namar ngi sngo tenat ban kren syapang ka jing ai the grace of God ni klet no ban kren syapang ka jing khot ka jungu blai but ki breu ki ong kumno ni la ban long ki bakot pila ban long ki bakot da ka jing ai ka jungu blai amen pinam la ban achieve ya ka holiness ka jungu blai lada pim shim ya ka ai ka bau jisu ong yo Paul my grace is sufficient for thee. Shibon ki breu ki persang ban imkot ki hap ban let ki krem ki hap ban let ki lom ki klau ki tap ban shong marwe ban khot em you can be holy pila ban long ki bakot nila ban long ki bakot da ka jing ai ka jungu blai nila ban shong hangno nila ban don hangno u blai da ka jing ai ka jungu ula ban long yang ki bakot but habangi long ki bakot ngilong ki breu ki bala banra ya kesenduk kajutang sasusin habangong the ark of covenant kabamut the presence of God hagani kajing sang assembly kaban sawan ngaduai ba uway paway na pring jongfi ka way pagway ka probangay pinra ya kajing don rengkat ka jongublay amen. Lada ki breu ki ban ya kublai kti ya fi kim tip kim skot ho ya ka jing don ringkat ka jung blai ha ka jing em ka jong fi nga kwa ban ong ya fi kai ka jing mot bakan wan kane ka all India Church of God Assembly kane ka ri ka jong ka dai ka sayan but I be ki breu ki ba wan ha ka sayan kinong ba ki ne ki breu ki long ki ba pair ki don ya ka jing don ringkat ka jong blai wai breu jong blai ondo la hier na ka rensan ha ka jing yalapi ka tin ka jong blai wonderful day blai le shi bon ki kam gi baphala ka wai ka long kami ka ong yonu pastor I have seen the glory of God ko ngayo iya ka buram ka jong blai ngangit kane ka day ka jingdon ringkat ka jong try bagi breu ki bampat ito yang kinang kini ki try yang ki don ya ka jingdon ringkat ka jong blai amen kini ki ba pdiang snob ha yang ki don yo blai baraba pi don yo blai kala biang ha ka perthai barok kawai but unong tho hagane ke kitab ongro yagane ki kentin ngamut ban kren shi bon sapang ka sunduk ka jutangan I swahang to maybe next time hadenu Joshua wong yagane ki kentin yo pajba lada phi kwa ban yo I yaki kam ki ba phala la shai nga ong hapi hagane ka por lada phi kwa ban yo I yaki kam ki ba phala hagane ka jingya sang ki contain na ka suntur jong prophet ki ongkum ne pen kentang yala de sanctify yourselves kamut ayu haba ka Bible ka ong pen kentang yala de lane sanctify yourselves kani ka ktin pen kentang ngalapet ki don shibon ki extend application haba bataya ka but lightly ki ai ngakwa ban Ukraine hagane ko por governmenta kabaningkong kabangin ye pet kolong haba ong pen kentang kabamut to pen kerpang yero yo try nilong ki breu ki bakerpang amen ni ngim de shu ki John ka perthai wat ladangi im ha ka perthai amen
Ni ngim day sho ki jong ka pertay wat la ngi thia ni bam ni di ni im ha ka pertay u jisu duai na ka banta jonga bat na ka banta jongfi bangin long ki ba karpang. But habaong so sanctify yourselves. Topen kentang yalade kabamot. Topen long yalade kiba kordor yaroyo try. We are so precious. Ni long kiba kordor hado kata hakmat jongublay. Pilabanong pastor hagano gurukom piong bangilong kiba kordor. Nilong ki ba kodor kayang ka jingsisha balatao yang i hagadur ka jongublay. Amen. Sisin gladon ka jiyatainya hapo seminary long bangi ni daykie. But away u student wong. I am the image of the Almighty. Ong gaway kanong puli theology. You are wrong. Pila bakla, uang nambakla, nama